Sa shisen pat kublai ye fi baro bat fidang yai pe ye ke khubor jong Mawphor habing ya chaprang bat ke khubor hagene ke por tongin ye pe ye ki mat ke bekongsan jong khubor kumne ka ang ki trok kamai bahap siu pisa hadu life artli ki khardop krong khajna badon hasurok ba persya ka hito ya ke MOU pen betpot hapdeng ka Assam bat Meghalaya pelaj ke DC ya ke kot history shapang usngap sings im Lek khang tala sendon ke KSU ya ke tollgate ka NHAI hapas I West Jingjia. Kinong hikai kide ki me ki pa baar jong ki khna school ong uba H Stalin dengdo. Ka senjo ki trok kamai badon ha jylla hapo kalama jong ka Meghalaya Commercial Truck Owners and Operators Association kilapan pau ba kilangya lakdang ya ke jingsha krong pisa jubor hasilenter ka National Highway kata dadu West Khasi Hills East and West Southwest Batterter hadu riboy. Habakran shikilat pathai khubor u advisor ke senjuk uba jylla mare kumjo uru president jong association uba maskalanda marngar kiletho ba kawai ke trok ki ban siu hadu kumba khat khandai hadu arpo hajar tangka tat hadu bakin dapoi shaka jaka bakin la ban panham yakimar katkum ka jinga tho jongki laong ba bonsen la lagi te ki trok kamai kim siu ha ka khardom Bonsen kisha pendik kela bat sya bergemro. Kani kawan bit nak joint secretary to the government of Meghalaya. Kaba ai ke direction jiki deputy commissioner jongki ini ki district boro East Khasi Hills, West Khasi Hills, Southwest Khasi Hills, nangta East West Khasi Hills, nangta kami sa kani West Garo Hills, nangta kami sa South Garo Hills, North Garo Hills, nangta Southwest Garo Hills. Kiba kuntup kani ka kuntup ya boro ki district apo ka jylla Meghalaya ka bothok kumni in continuation to this department's letter under reference and close. I am directed to request you to kindly take necessary action for closure of all the toll gates erected by the autonomous district councils or authorities acting under them, including traditional heads on national highways, state highways and major district roads. Kani kat kum ka po ka order na ka bami na po ka government jong ka Meghalaya. Kani kila ai ko pilot siya ka siya secretary to the government of Meghalaya Transport Department nanta kila ai ki SP jong ki district bapher nanta ki secretary jong ki executive committee jong ka KHDC GHDC but GHDC halor kani ko order ng squad bonong ni ba ngelai ba kalakhang ting kalakhang daka notification umdi besyukran mono ba umdai ban irek ingin ki toll gate kumba ka kala ai kini order te henry halor jung kata haru ngelai I ba kidang don be kini ki toll gate la ni kini ki gate ki ba krong kini ki pisa te halor kini ngi kerpat ka sarkar bakan simkhia umdai ban ai tang ki notification which pun mi notification tang in black and white la ni tang ki jing tho ande ke ban implement ru ha ka ground reality te ngala puli pi kini ka bolong very clear kala long ka ba syahidu kata ba ka notification juga government ka ongkum ni te ngi kerpat ba kani kanom day tang bakan long bitang ha kajing tho andai bakan day bet daka ka ba ki penyai tenti hadu ha ground level tang kata overall ki tollgate ki bangi kenyo jing ken ngila ken ma nadu ka boundary jong ka West Castle kamun na area salang hadu ha riboy ki bangi ha bansiu ki don jin kumba lai pu artli ho don ki tollgate bangi siu ba darit ru lai spa gide jom ki hima kide jom ki council kidon ki gate ki ba teng hijaka tang shi jaka kidon south li ki gate jom ki artli ki hima artli jom council kata kadon kata tekin ta ki ba yat bah menta ki banang yat be jang iskemat bahadu menta ki pendik ingi kide ki ini ki area badai jom ka Mawphor civil subdivision bat kum ju ru jom kani ka jom ka district badai area nongstoin constituency te area nongstoin gen chong te nang ta kini area Mawphor civil subdivision kini kidang ya penwit I te daku menlong mentah east and west dan mentah laisi south ni ai kila close down but ki shu teng ki shu de proxy kom krong pisaru ki shu tebe beda koto slides kum tu clap te don ki members ki bompat tip ki de su pisah don ki members ki ba la tip ki yat bet don ki por khap pa ki kwa pen ibor ki be ki persange ki thlia shimit da kum di kum tai na kaliang jongi ki nong yalam ban se khar baje men mitru ni haban intervene haban late ban pelaj ban report ya kata
I order, Magladon ka order ta. You might go ahead ya ki driver. Phim dai suban siu according to the order. Ni ai ru izrok ki. Ti ki ru ki yo ka order nang gino elam. Ni legally kata ki yat ki hair bai. Ki ni ki get your council ki don ki ba. Kimla khubor ni kimla apa ni le issue bai ya la kaya. Te kumla shai pinwan ki la punun kam da ka. Ngimtip hakno kodur ki pen kom ki yang. Te lada poros kata ngi siu sanspa. Te adin bala yang da ka force lada ngiwan salai shisngi lo pen kiu sia ja. Te kani kalong ka ba kanyang iru pi Kaseng Hinyau Trap Integrated Territorial Organization kom kadak jong gajing persha halo gajing pen put apreng ka Assam bat ka Meghalaya menta kasngi kaseng kala hier pan penyang ya ka signboard hakashnong sapai West Giant Hills kom kadak jong gajing bomhon ya ka MOU balai soy hapdeng ki Jylla ha ka balale tang da gajing ya sauthu parliamentary rangba jong ki Jylla klem gajing menjurlang jong ki patba ki bari ki try jaka bat ki nong shong shnong jong ka thain khapot jong ka Jylla ha kani gasngi laidon lang urang ba shnong jong ka safai uma Valentine Gino Sena u officer in charge ka safai police outpost bat kiwe bat layo ru ye ka jingkren ha ka be dei bat kani ka phang da u president rang ba jong ka seng u ba don bok dakhar hajing to wo wai ni u monong rim lani u boken ro jong ka jaj bru ka bri new trap ha kani ka thau ka chnong safai ka wi ni ka thau ko man kan ro ba yang ka jaj bru ha perdi ka Assam wo ka Meghalaya denong kong chap pediang siap ha yegi nong chakut siap ha adu ki police department ki nong elam chnong yang chnong safai ki dekot yang hito ko yawan semran lang wi ha kani ka janmet ha kani ka sngi Deng siap hai pi chikani ka yo se kylleng pi yekani ka jingwai yo ni signboard uman kam kadak ko penek bersa ye ka kendau ko ciap yang ka ri ke muluk ku maya yo nga yong pi homi da len sisin ingo yo blai tere krot uda ya luti open po ye ini tha po suk po sign e ba ka jing start ka jing gerku bat ka jing ya luti yang blai dan nombor nong thau na jrong wa yu penman wi chamlang ha kani ka por ha kani ka thau ka jing pli ka jongi menta ka sngi yung new mod tani uta welcome signboard hak bagi ong kentien ka nong wai ka dei halor ka dak ka bangi persya ya ka mutual understanding ka blai sai soi hapdeng ka sarkar Meghalaya ba ka sarkar Assam ba baro khoj lai hi ba hakar pulai terek konrat kongkal ke sangma ula khot ini seng bahalang bat ya ki katto kan ni ki nong sha khot sngo ba hatu kasngi na kaliang ko jong u ula ong be ka jing pem be pot pem be sam ka dei be halor ka jing menjur jong di pat ba kata kam nong kong ula thok u klem le kat kum ba u la pre kat kum ba ula khlai preston ru kum ju ong ba ya ki caka keputa lada ki hapok Assam lada ne Meghalaya utrai undai kumjo nging menjur ngim pediang beri ka ne gajing pembet yo pot usam kadai be tang lingba ka Google Map wat hangan ne hapok snong sapai ru nging la i kat kum ka Google Map ka Meghalaya ka hap shadu shatai shaka bar ka jingkiang nging tre ya kata bat minum air wat stang isi ka ka bakila le khana para ngim pediang bat nang ne shakmat kane kading nang ne gajing le kala rehem kan nang ne kan pur keleng syagi khaput jong ka Jylla ka bri new trap bat ka Meghalaya hi kumjo borok kawai tengi na kaliang ngi la isai ba hang tu kasni ka arpulai tarik ka jingkren ukong kal ke sangma bo uang ba umkwa ban peni ya kata ka MOU bo pha siapa Ministry of Home Affairs ban peni pat ba hendrai kandala apoi i kumbayu tadong besen ba ula shed ya kari ba kajat benrio kane kamdei ka ru hendrai ka dei tang ka buit po jong konrat kongkal sangma ban job ya kani ka election samai arpulai tingi kentui kepat ba phimdei ban bi pengor ba kumi kini ki ksut nimdei ban ailat lum kumta ka jat ban rio ka jongi kanam poi shano ki wan bat bori ka khandau ka badi ka kami jongi ngi kum ki khon samla ka bri nyau trap nimla ban sha lada ya ka kami jongi ki bat bor nabanta kari nabanta ka jat ban rio ngi hap yada yo pot usam bat kane ga jingle bat kane ga jingrahem men sem senrang
jong ki khun ka brih nyok trap kumjuk ru yakini ki para jong ki hito ngin jeng yale na banta kari balada don kam ngin pharu yala ka jing em tang ban yada ke khndo ga siap pat ban ne kamai mariang ko jongi nginum pedang satya ya kata ka give and take policy badai hadu menta ka jing pembek put hi ka long kat kum ka Google Map ka bamlong accurate lada hakano kano ka bentaru tingi kenturu ya ki sim ki daloi ki badon haka brih nyok trap bapher bakin penkre no yala ka white state bangin yale hapo Supreme Court kenang bangin yo biang ya ka hok long breu man breu ka jongi bat ya ka hok ka khando ka siap ka beri ka jongi tangini kentien nginjeng yale nabar benta kari bersingan kari ime ipa ni kilong benta ngin yada bangin yale hapo Supreme Court kenang bangin yo biang ya ka hok long breu man breu ka jongi bat ya ka hok ka khando ka siap ka beri ka jongi tangini kentien nginjeng yale nabar benta kari bersingan kari ime ipa ni kilong benta ngin yada lah kanu ka rukom ru kublai shibon 6000 ngo Sekian Argentin, itu yang mengenai Sri, kamu bedep, ini bedep depan NOC, kawan penhun, itu wabuk ini muat tam gedak, kamu pediang, ini nawan cepuk Meghalaya, hantam pun cenong ketau yang nengkong mencap, yang kublai, ini Mastar Chairman, pelai, akan ini meeting kulekot yang akan tamle iki member yang kahito waro hi go am lang ini wa ewa kani ga jumut yang pi man go wa seso ni ikam yang pi man ikam ba hebuto yang dim lang sa lang chnong thau hebuto yang hapo step yang hi waro go wi ba kham tam ni jai bru yang ko kani ga dak ko bo yo ni mod ko wai ga te man ga dak ko wa pen sakhi wa gi pai Obon walang yang ke India, yang song yang ke India, oyu kuyo, wa uniu mod penyo wiki depoy ki cepuk ke state yang ke state Meghalaya, wa ewa kaniga jing le yang pi kêu tôi ông này cái siêu wai new mod man go like ka jing ke khu ye ke state lu em po state tam le ke chnong ka thau tam le ye pi ki pai Yepi di member yang kahito wa ewa kitbok kerweng yepi wa nangku ceprang ikam go bha yang pi kudang wan leni chkmat nang wa kecing yele yang pi ne benta ka jai bru ne benta imit ibha yang pasti dak i man gu seso ba yu le chungjok ini kintin be shibon te kani ban penyo kedak wa pi kam gi chipai leni ki para gi hemen yang hito penyo pi ka mesin wa Italy bat hijau pole penyo pi ka mesin rang ba yang pi wa kit kle wi da yo pod usam wa kani man ka jing sedang jing lai lu ti yang i kam ka sen nang ni chikhamat dang bon ki thau wa lai wa pen bo cho choi kam gini ki sign board kam ki kan ro ba wi da ya ka khanda ko chi ya ka ri ka muluk ko mya ki yang yang pi te do ni kiten nu khajang wa bla yang jing start am lang chru pi yu lai suk lai sign pi char ki yung ki sem jar ki snong ki thau yang piกูนางย่อพี่ก็ใช้ขนังก็ความหมายก็จีกูว่าเบี้ยงขนังวีพี่เป็นดับเป็นยังกระเซมก็ยังพี่บัดกำจุและยังกรีกูก็ใจบรูกูมาอยากยังพี่แต่นี่ก็เต้นขยักขบเลยจีบนเชี่ยจารกูก็จริงยังลังยังอีดาวายกัน Deputy Commissioner Jongka Southwest Khas Hill District Kongkara Mai Kharkongor kabalongkum ka kongsan haga jingelang man pelaj pai ba ya ka wei ka kon bala ai kerteng ka history shapang usngap sings im kala pen ken mau baga jingdang jing start ka long ka bodon kam bat kare ban sedang nadu badang kha bat hadu bande kenjo ya kerta ka jinglong temen habakren halo ka history shapang usngap sings im bala tho dai Dr. Belinda Marwen Assistant Professor Jong Kasngap im College Mawgrwat kala ong bakani ka kon kan salong ka wei ne ki benta ban ajing tim syakapateng ka ban sawan halo ka jinga lenti Jong us im bakraw Jong ka hima maharam usngap sings im le Namar kata lengbah kani ka kot kum kinong puliru kin shim yaka kum ka kot bantip syapang usngap sings im kum uriu pai ba usngap sings im kum us im ka hima maharam kathma bat ki phareng bat ke jingkut jong kathma maharam ha kani gisngi layo ru ya ka jingkran lamprang halo kani ka kot ka history syapang usngap sings im da ka Dr. Belinda Marwen ibade nong tho jong kani ka kot
kum kadak ban le buram na ka bynta ka jingno senyang jong kinong hikai bat kum jo ru kinong tre hapo ka ngap sim college layo ban sami ki kusnam shaki saupungut kinong hikai khasan ngut kinong tre bat kum jo shaki arngut ki samla pule kiblon shakmat ha ka jing puli ka jongki kiwe pat kiriu pa mat ke belai don lang ha ke neges ngi ki kunthop ya us em jo ke hima maram u pa em nyan ros em yong u reverend dr si yaupniao u ba karne so shang mdc ka mawkrwat constituency u bdei ru president ka alumni association ka ngap sim college mawkrwat bat ru kiwe pat kiriu rangba kinong hika jongka college bat ki samla pule ya ka jengelang lapnya dau dr kk nongse principal jongka snaps im college mawkrwan but kajingkan ai khublei na ka kongpi lengkhoi ka badai ka science teacher naman kadi para jong i ong yang amido bahaban skrap nok dia ka kerteng snaps im college namar ba da kliya pi to snaps im pimyate mohot ken sengole ran ken yong kunta la da pimyatu ura ma pi ka history pa snaps im kamot ba ka jingseng jong i ka college ka long im tipu ipta ti nakata daw ka nga iti balik tho hakin pang jong umano malakad ba pitho ti ka pod mangida par san sam ka college na marada ho ila penmi ka jing tho ka khindia ba ka ba ikin mau padale le research solution ni satai le im padle wajing te ila penmi ya kata ka jing tho ba ka jing tho yang ha kam padya ngasa nut ba ya kata ka jing ong jong i ba penduduk no ika kedeng snap skim phim tiu dik pe bana ke ko ka jing tho jonga bala tho ha ka souvenir jonga snap skim college ha jing lap absan snem ru i ong kam pat biang satia idang don shibun ki eki ban tip shu phang uni usiem namar ba i pastor i ong yanga mido dang don shu ban tip nrei mla ban yo jing tip na ki khon jong usiem snap ki badai ki kurs mai tang ong ya ki tiar thma rum pat yo i nanta sushu ya tikot kisla kilum ki duler kanda wish ya pro klemio in matadan bat ikon snaitang kam don batka kurs imli ti haba kumta kadang don big question bat nga ino hapi ki kana la shai ki bashim history la ni ki bashim ya kanu ka subject da pila ya depth ya ka masters to ya le research hala museum kampan phashu la don iwe ir scholar na po ne hu iwani kanu yang nga ikrupat yang so ha IC jing tips from snaps em wang em takot impat publish nala publish ya kata ka kot sashim nang tu namar kadeka copyright jami nyimla ban suya ai la kaya ai kum toy ke jing tem claim da yo ya ka credit jong ka jing trace tom kham tam ka snaps im college ka ba la krishan ka ba la be ka slur yang ka ban tho ru ya kan ka jing tho ti nga ong kum ta ya phi ki khna ba phin nang dang ti jeliu shu phang museum dang don scope ba phin ngam jeliu yong ni kanam makan don kajing lehok yo museum kajing tre jong u ti ngoong ya i pastor lada indon hang niru ka huge credit lion share college bat sha i hamlen hak tenta iba persang tho ru hak khubor no sang himala slam la dai snem shwa na kita ru yo reference katukan ni ti ngan namar kata kani ka kot wat la kade ka kot ka batang dia selalu kan long ka jing tho ka ba ningkong ha ka dur jong ka kot ndi ha ka dur small article tinga kermen ba kanong ka jing kerkhu ya itu kinong wan wat jing te takin sayo bat kum churu na all india radio shlong ki ba wan pan jing te chapang udi snaps em ki ongi kwa ban yele drama ko ka all india radio ya tang pala dan yim jing te ni ap na pis no ha pen ni no ta ka kot kalong ka jing terki tinga don ka jing kermen bat lembang ini ikut ibarat wat lai long ibarat kata-kata ru kat prospectus jong ka college penban ta kermen ba ladangin translate shu ka tin hareng ha ko kini ki banai ki banwan insala ban le khamha bat kin podon kam ki academic serengkat bat kum juru bat ki khna jongi ki badan hani ga kerpa ki khna school namni dal apren ya kanika ko ki bakhambon ki ko pingen bo sha library bat sngom hasil ya puli syabham ban nang ban appreciate ya uta ba ka college ka ai burang ka ai nam ya u hadu kanika por ka bamenta a person who we can always make out the difference of a person who is literate and that who is uneducated as against one who is unliterate, uneducated. It contributes a lot to society as well because if one is educated, we would be having less crimes, domestic crimes, drug abuse and all these social menace that we are facing as a society today.
So, student friends, I would like to say that let us know that education is not just passing and getting good grades. It is a process that it is from the cradle to the grave. Every day we learn. Every day we learn something new, something contributory to the society. So education has also a moral aspect in it. So and today I keep repeating, at the course of repetition, I keep saying that it is really a moment of pride for me that here in Southwest Khasi Hills we have a great college taking the name of a very great king. And just today we have also witnessed the submissions of our Professor Kong Bilin the Mawin, who has brought out this very informative and very precious booklet. It doesn't really matter, Kong, whether it is a booklet or a book. It is actually the content. The content is something that everyone looks for. We do not want a book of 100 pages or a book of many pages. It is all pointless if the content is not there. So the same way I talk to you students, we as students, it doesn't really matter where we get the marks, the marks, the 90% or 95%, if we ourselves, if the content in us are not good. So education is very inclusive. It's an inclusive thing, which I think all of us in this room understand and value it. It's even nice to hear that at least the college, after 37 years, they have found it fit to celebrate, to recognize this day as the Foundation Day. Because 37 years back, from humble beginnings, where we stand today, we see that it's a very different picture. We have buildings and the number of students that come out of the college, and most of them have also contributed a lot and have found their place in society and be independent in their lives. So it is actually a day of pride for all of us here, more so because this is the only college catering to the needs of the student population in the district. So in fact, I laud the founding members of this college, and the honor that today we remember with respect the contributions that Reverend Hiao has given, who was the founder and secretary and the current vice president of this college. We can just go through memory lane and try to visualize ourselves and how he had started the college with a song on a one-room foundation. So we are indeed very proud to have you, and also the members of the governing council, and all of you today, the teachers, the students who make up this college, to make it a very memorable day. Ka Khasi Students Unions Joy Circle menta ka singin kong ka kharwei tri uya yong araja arpar kalalik ban khang tala sendonye ka office rekam jong ka tollgate ka bade ka jakalum ka jana jong ka National Highway Authority of India ka bodon ha pas I yalong but ailat yaki kali banya klem don kam man siu hadu bala plai ya ka ni ka khubor menta ka janmet ka bala penlong ya ka seng ban lek khang tala ya ka te ka tollgate ka long halor ka nongrim ba ka NHAI kam shamla ngap setia yaki jingdawa jong ka seng hakini ki banai baladem kata ban maramot na kapor ya ka surok ba National Highway Henrio ban bo ya ki street line ban shna ya ki nalaum ki babyang kumjo ki lenti ya ki jan haki benta jong ka surok National Highway Henrio
lai thu bagaseng kala de banbu ya ka shiti jingdawa nadu ka ar fly tarik unai lur araja ar huwe kumjoru kaseng kala penken mau pad ya kani haka ar pesau tarik jong ulber araja ar puar shau project director jong ka National Highway Authority of India Shillong Henry hadu menta kita ki jingdawa kila shusakut kumtu klem jing seiso ai ruam kaseng kala pensnguru ba ka jingdon jong ka ne ka jakalum khajna naki kali ki motor kamdon jingmentoi setia ye ki ba ki balik bawan nakani ke surok National Highway bat kani ke jinglum khajna kalalong pun ban kum kalat kamai pisa jong ka National Highway Authority of India kat ba ya ki jingdon kam ki bari bandon ha ke benta jong ka surok la shu e bat la le klet daki bor jong ka National Highway Authority of India Juai Circle angkat ke jingdon lang kino elam jong ka West Jingjia District Unit ta ngi ngila wan man khang talabiang kini ka tolgate abede bat jingdawa jongi na do apply trip na pindai arjara huwei jingdawa jongi galong ba kin repair yo surok bat kin maramor ru yaki putpat bat kumju bakin kin petrekam yaki street light bakin penyeng aman lagi jaga bat naliang jongi keseng ni dapat geding sausi abede bat kani manaliang jong ka enhai kam simkhia bat kala kin sting bat hadu menta ngimpat yo I ba urlong yaki jingdawa jongi denam namar kata gadau negasngi ngelawan piang nam taban khang tala ban I gadak bagi yang keseng ni persyak namar ke hai kampuram dua jongi yang jongki isu Juai Circle de nang ta gadau ni kesngi ni khang bat ka jingkhang jongi menta kesngi galong ke dua jongi kat ba ke hai kampat pen urlong I ke dua jongi yang jongki isu Juai Circle ni nom syak krong lam ne ban sim khajna ang ni tol gate new man police district unit ni ai ke jingkresan bukurai ya ka jingjia lente jam ka ke su Juai Circle ka ba bat hang talai ka tol gate menta kasngi halor ke jingbubrom jingbomburom jongki ya ke jingdawa jong ke Juai Circle na menta ke jingbit jingbeng jong paiba namar kat kum ke jingjia jongi na kaliang kanahai kanang tamban khlang no paiba rei ban penbiang ke jingdong kam jong paiba kam siam la penbiang tar hadu menta rei ke jing sisa kat kum ke jing tip jongi ba kat kum ke ya ke jingbu ya ke tol gate kedai bantingai ndriu ko kilometer rei kat kum ke jing siam jongi kat bakal ke wei ke tol gate ke badon apa is jantia bat kane kampat kuat ya kata ke jingjai ndriu ko kilometer men tam nak kata tahu kalau lang bean lupa kena ke jingbu ya ke tol gate pandang ni ala dan hen hadu ding pasok kampat kuat ya katakan ndriu ko kilometer tam dan nak kata tahu kalau lang lupa ke jingle bean nak kata tahu nak kalian jongi di persyajur ya kena ke jingle jong kana hai bat kumju nginap pedang dalai ru bagin krong pisah akan ke tol gate kat baki pala bat penbiang mana bat penulong ya ke jingdawa jong ke Juai Circle nak kalian kasenghi nak kapor sekapor dia ibu dit ya kena ke jingle bom syong nia bom syong rim da kino ki company ki bawan banjet tang nak kaspa hakane kapok abok kabri ke jongi dan nak kalian kaseng nang nei sakman ru ginang yai budden ya ki ki jingdan kam jong paiba nama ta ke jing mentoy jong paiba pada ke juku por kentang ya wai kan baki patla ban penulong ya kena ke jingdawa nginop syong khai ban nginop sya dalai bagi beli ya kena ke tol gate Uba H Stalin Dingdo SDO Balashong That Jongkaraniko Civil Subdivision menta kasngi ka kharatri uya yong araja arpuar uleyo ban play perda ya annual sports meet araja arpuar balai sngi jongka Rembang Secondary School Maujesim balapenlong hapo kamadan jongka Shnong Mausep Southwest Khasil District hakane ka annual sports meet araja arpuar nakaliang jong kinong hikai kiliyo ban pia haki south li kenhun kata ka blue house ka green house ka red house bat ka yellow house badda ka jinge shim menta shit ram jongki khna school kala long shisha ka jinge le ka ba ipu iping shwa ba ki khna school kin yo ban pen I bat pendep ya ka march pass ukong san ule yo ban kin tiu ya kala ma jongka school kum kadak ban play ya ka annual sports meets araja arpoar balai sngi harangat ka jing ya sendan lang jongki nong hikai ya ka jinge lang lapan ya da babu SP Marwen ka jingkren priang soba na u H lengdo harangat ka jingodan lang jongki param no hikai bat kumjuru ki kimi ki pa jongki khna school ni hapa ni pe wana mo bar mini school ni mentoi i school ni nom yo kam ni nom yo jam ni yo kam sorkan te da fitre ya kan do kono don kam lagi start ni kiski ni mla sho man chu em mi ko juk ko bar ki po nem spas nem man shwa
Kadi ka juk ka balayat cidrong giliang baro. Haka por skol mengi tak komputer yang pada itip kali na ni gayong. Haka ni juk mentah. Kihap yu bilang red kinang melek komputer. Kadi ka juk dong gajing sta. Kadi ka juk dong gajing teshitom. Kalau bawa kawai ke pekongsan kalau bakom ke kelas skol don ga disiplin. Don ga buram, don ga apa. Bicara un pe ini sini teng bila ya dia mau kurat ki kena skol. Dia kidang lembut dia ngi Kairo. Dia tu dah kumtuk khon ni lembut. Haka por beli skol mengi ni iu no hikai. Lakum no arpo pot wikiar. Nomor bayo. Lo ngiat tu khon ni ngiting buram hadu kata-kata. Ya kino hikai. Hendak ni kejuk kemunta lakam Lalu dia caya lu pitu cuk di kuna skol ni kuna sang senong ni kuna kata kata ke jingong tu si. Tiga ai kamu kuat pun orang pi long ba. Kom ke kena maintain je ke disiplin ke jong pe. Ka disiplin ke jong pi ke dia kamu. Ubreu dan ke breu ber disiplin. Kita ke long jong. Kelam ke disiplin kinam la. Ni ju hikai berbor habela PT match pass ke tai. Kino hikai jong berbor disiplin. Disiplin ke dia ke jingong. Kadai kawai lagi jinglong, kawai lagi subjek ke bakongsan ke bapi ke mungkin askon pilih mungkin mah. Competition kadai ke baar ke bapi pilih mungkin mah kau jangan macam tu. Dan itu ia kenai pi kapor beli skol mangi. Ngirang syong hoding saudong bat hagamadan sudah. Don des. Tang mau thok bat keslay. Lagi long haduk kat kan ni kalau orang yang namar ni tristab. Whatever if you want score, teman wan melen kam don jing mentoy. Wan dari jing temu, wan dari thong, wan dari susukit kia, wan dari ba don jing temu ngadai ban job. But ndai dengan job ngan long ue ni ke hago isni. Pegi genu sai gini bikai bi. Kita genu susnong, kita trash nong nyu pi ke bahian sem nyu yang ne ajan. Kilong bikai nyu pi. Pero hago isni pen salong kilong bikai. Ni ki wei pat ki jing temu ki ba pi dan hago jing bi. Kurku do ia kan sport. Ai bagani sport annual sports meet ki jong pi. Jong kan rembang secondary school mai sem. Kabala sedang menta ka sing kratrik jong no April 2006 arjal po at. Kanong ba job. Kanong ga jing kurku ye pi. Pa pin lek kemen lai sngi ban pen ki ye kemet ke pat ki jong pi. Ban lek kemen ni kemet bari kemen sem. Man sngo pahu basgo pahai basgo kemen. Pa piok bari sem menta ka sport. Par bahadin nang ne pade. Kalau dari par kapor pi ban teng piang. Ya ke jing pule. Katong ke jong pi kalong pan teng biang ye jing pule. Ba pi na kiu ko dan na wei ka pos wei. Ka jing tri sitom gari beron kam. Undon ke bala ban te kam la upreu udon na ka preu ni ka preu kidan ri tri sitom. Katong ka jing thmu ha ka jing mot ka jing perkhat ka jong pi. La na katai kala enga balai kala ngadai ban penna susuk mga. Kadai kita ka jing thong wei ngin kiu se jong. Thong galong mangini pas lagi skul ke jungi ngin nei chi bakam chalor su bat ngin long ki ai hakawe ka sngi om tang kan long ko buram om tang ye pi ki pa ye pi simet ndai ka snong ka tham ye gari bari jai mun ki kinong hikai ba iteng teng langi perkhat ye ki ngisos ne kilhaban tre sitom kilhaban penut ye ka por ye kilhaban tre doim na yap ni ju ong makinong hikai kidi kinong snai ke jabing nyopi kidi kinong snai ke jing mati perkat nyopi kidi kinong snai ke jing long jeman nyopi kinong hikai ngangai bala lagi kena ke beri sekolah dai kapor ke bakambun na trai piok ber kinong hikai bani ke piok ber kimi pa la met la thia la wan se skol musta bor sisngi kadi interaction nan ke jing kendu nyopi tang bat knas tang bat kinong hikai berkawai ke banga ngakwa ke ban kenturu kumuway na kinong sukar ulay ilot ngateplot ke jingjia kinong ngalan logong video yung makurat lice nam siteng ngalong video yung kala Nicole lice nam siteng ngalong wes dio sibel Nicole ngalong edisi yung makurat ngateplot kasno mau siap kalong kumno ki ai giba peniat ni kasno mau jersem kalong kumno kasno mau thokoda kalong kumno bat ki ai ki bangi ngi dei banne ye kisno kita gitu ba kai gi jing duna kai gi jing pian Wani pi ki kena skul kat no kalau kemen sim na skul kemen bat naga ni ke skul ke bang ila benong dan kam kendong rei kat ni kena skul kira tunggu balong di masa kelak bandon lai spak ni duna ni lak ban tamru kam dei show skul ke bare kam dei show skul bare dang lagi sngi lawan ban yo ban pli ke sport hang tai ya penden diwa RC secondary school
ngai I bala bon ba le na kli kan no chispa tam bat phi menta lai spa tam la ni duna kalong sisa ka jing itanat ba kadai school ka bala he sisa ten re ha mga kli kai pa de na gini kai phiadon kan ngot kino kai on don siphogot kat uneu khna ngam te kini hikai kumno ka ka baki ke la ban hikai ya ki siphogot kini kai ya phi kat uneu pa khna school kat kini ka dei ka jing tui sitom ko jong ki ka dei ka ba la dangi perkhat ya kat kum ka ni ka juk kat kum ka ni ka por langi perkhat ha ka jing yo jing siu jing tedar masrai pidei ibaret yo bynta ibaret but dangi perkhat ya ka kamram ko jong kinong hikai school kalau tik ko machu tre mission tre ngobha tre volunteer ko mangi ong ni ki khnas ki no hikai school ki dei ki kami ki kpa ki ba ar jong ki khnas ko to te bahaya ka ni jing sisa hoi gidon ni mai pa hayeng sem nen re ki no hikai school ki dei ki kami ki ba ar kpa ki ba ar ki ba sumar ki ba pensan penerang ba api om tang ka jing nang isat re ngai ha ka kor ka buram ha ka ya yang lo bat ban let school ni ban wan ki school ni ke juk ta kam dei shu ha ki por ki jong i menswa sa po sen pos ne menswa ka ba suri school tang ban melen tipru ka ka ban jylla dang li school ru ka jing mi na ki school ka jong i rei ngai la dinga sungu ublei ba na ka ta school ka bangan le ka bangim ju kham yu I yu kai si sin chu banai rum ju I nu kai ni no kai jing khen no kai english ni kai algebra geometry ki ki por nim ju kham yu I si sin si banai la ni teng ar banai ro ten rei so kmen le ba namar ka jing tre si tong jonga na poi seduk kat kan ka dan na so sarong la dia mga poi seduk kat kan ka dan ku additional deputy commissioner jong ka southwest jongi bat ngarang song thai tang mata ba reu la ne la jan dap nyok nai ngala song thai no na ka kam harin ka jing sakri jonga ka kam ku balai san snem khandai nai ar ka nyos ni ye Tika chungi la poisha ka bukut jong ka thup khubor sa sisen pan kuble shibon ya phi baro tad hadu begine shembyang kuble shibon